Phi lei u ta sait shem se u promise ba un ai bam ïa phi. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ei bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Third Mile Taxi Driver Association ha ka 5 tarik u Lber 2026 ka la pynlong ïa ka jingïalang thang mombati sngewlem ha ka shnong Umlyngka Dongkynton kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingshah pynïap u Bah Pyndap Nongneng kaba la jia ha ka 3 tarik u Lber 2026 ha ka shnong Umlyngka Dongkynton. Shuwa ban sdang ïa ka jingthang mombati, ki paidbah ki la ïashim bynta ha ka jingïaid kjat ba jai jai ha Dongkynton bad hadien kata la pynlong pat sa ïa ka jingïalang kaba lyngkot. Kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewsih, la phah pynlip ruh ïa ki light ha ki dukan kiba don hajan kane ka jaka jingïalang bad la pynlong ruh ka jingsngap jar kaba 1 minit ban kynmaw burom ïa ka mynsiem ba la khlad noh jong u Bah Pyndap Nongneng. Ha ka jingïalang la ai jingkren da u President jong ka Association, u Bah E Nongkhlaw, u Cyrus Wankhar, uba la ai jingkren na ka liang ka Dorbar Shnong, kynthup ruh ïa u Bah Living Lyngdoh Tron, uba dei u Rangbah Dong ka Dongkynton, ka Kong H Kharbuki, kaba dei ka President jong ka Seng Longkmie, u Bah Kyrshan Rynjah, uba dei u Secretary ka VDP Umlyngka, u Bah L Majaw, uba dei u Rangbah Shnong Umlyngka, bad u Bah Batdor Wahlang, uba dei u Secretary Shnong ka Umlyngka. I Seng Longkmie. Maya tur tharada, bila yang kecil. Bun sa i nongkitkam jong ka association, ka VDP, Seng Samla, Sport Club, te kin bun pat sa ki nongkitkam jong ka Umlyngka Third Mile Taxi Driver Association. Long, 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 shim. Katno ka khia ka mynsiem. Haba tang kumba katto katne mynshem snem na nga bakla, ngi la ïeng ha kane kajuh ka jaka ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia, ka jingshah pynïap ïa itu i hep rit Insaphira. Hynrei mynta kane ka wan jia ka shnong ka jong ngi. Ngim poi pyrkhat kumba la ïakren shakhmat ba ka bym pat ju jia, khamtam na ki trai shnong. Ngam tip une u bah uba la shah kem, la u dei ne em u trai shnong jong ngi ne kiba dang shu wan shong, tang ki rangbah dong ki tip ïa kata. Nga sngewsih haduh katta katta. Hooid ngi ïohi, ngi tip, ngi shah kren ïa kata ha ki briew, ki ong ba ka shnong Umlyngka te ka dei ka shnong kaba shah lut ïa baroh ki riewsniew. Ngam tip ïa kata mo, lehse ki rangbah shnong kiba don hangne, ki rangbah dong kiba don hangne, ki ong lada jia, lehse ki lah ban dei ki nongpynïap na shawei. Hynrei hangne hapoh shnong Umlyngka jong ngi ki wan shong, ngim tip ïa kata. Ngim tip ïa kata. Ka don kawei ka shnong, ngan ong ïa phi, haba ki nongshong, kita kiba kwah ban thied jaka, ki kwah ban thied ha kata ka shnong, phi tip ki da ïoh ka certificate na u SP. Namar khnang ba ki kwah ba ka shnong ka jong ki kan long ka shnong kaba lait na ki jingsniew. Hynnin ka sngi ngan ïathuh ïa phi, hooid ka jingjia ka jia mynshuwa sngi. Ka don kawei ka jingjia ngi tip ba ki wan report hi sha ki seng kynthei jong ngi. Kita ki briew ki ïathuh ïa ngi, ki ong ba man ka por 2 baje ar shiteng, ki don ki briew kiba ïeng sha ki kyrpong ïing jong ki ruh. Kata ka long ka jingjia nga shu pyntip ïa phi, ki rangbah shnong, ki rangbah dong kiba don ha kane ka por bad ki paid nongshong shnong, ba ki don kiba kum kita. Ki kali ki wan shane ha ki por shiteng miet. Ka sngewsih haduh katta, uta u khyllung ba don hangta u ong ngi don ka jingsheptieng haba ngi ïohi ïa kita ki briew kiba ïeng ïa ki kyrpong ïing. Nga sngewsih haduh katta katta, ngim tip ki leh aïu. Kawei kaba nga kwah ban kren hangne ka long ba ka dei ka kiad. Nga te ngan ong beit ïa kata, na ka seng longkmie nga kren, nga ong ka dei ka kiad kaba pynshlur katne katne ban shim ïa ka jingim jong ki briew. Ka don kawei ka sien kaba ma ngi kum ki seng longkmie, da ka jingai bor jong ka shnong, ka shnong ka kyrshan lang ïa ngi, ngi leit ban beh ïa ki nongdie kiad hangtei, ki nongdie kiad, ki nongdie kiad. Ngi leh aïu kin ma ngi, ngi don hapoh. Bad kita ki nongdie kiad ki dei, ki don, ki nongdie kiad ki don sha lum jingtep, ki rkhie ban ïa ngi ki kynthei. Haba ngi ïa beh ïa ki, ki rkhie ban, ki i ba ngi dei kiba tlot. Nga trai, nga ka donkam naduh mynta ka sngi ngan ong ïa phi ba ka donkam ka jingïatreilang jong ki rangbah shnong, ki rangbah dong, ki BDP, ki samla baroh. Ngi sngewsynei te kine ki khun hep ki jong ngi kiba buaid, kiba tanglang. Te seh ngan ong ïa phi, ka ktien jong ki riewstad ki ong ba ka waiñ, ka kiad ka long ka nongkhie beiñ, ka kiad ka long ka nongïamai. Ki don tang ar tylli ki lynti ha kane ka pyrthei kiba ngin jied, kiba U Blei u buh ïa nga bad ïa phi. Ka lynti kaba kylluid ka long ka lynti kaba phi kwah ban leh lut khoit, ban khoit ki kam. Phi kwah ban khalai, phi kwah ban dih kiad, phi kwah ban leh awria, phi kwah ban leh kano kano ka bamsap, kata ka dei ka lynti kaba kylluid. Hynrei ha u briew uba ïaid ha ka lynti kaba khim, ka mut u dei uta u briew uba ïaid da ka jingstad Blei. Nga ngeit nangne shakhmat ka shnong ka jong ngi, ngin duwai ha U Blei ba U Blei un pynlong naduh ki rangbah shnong, ki rangbah dong, ki khun nongshong shnong baroh kiba don ha kane ka shnong Umlyngka, ngin kynmaw nyngkong ïa U Blei. Kynmaw lada ngi la klet ïa U Blei, ka jingsniew kan wan. Lada ngi la klet shisha ïa U Blei, ngan ong ïa phi, nga ngeit skhem hangne ym dei tang kiba long niam kiba tip ïa U Blei, kiba ym long niam ruh, kiba dang sah ha ka niam tynrai ruh, u dei ngi ïeit ïa U Blei. President jong ka Taxi Drivers Association, ba la shim khia ban pynlong ïa kane ka jingïakynduh jong ngi mynta sngi, ban pynpaw ïa ka dak ka jingsngewlem halor kane ka jingjia kaba sngewsih kthang, kaba ngim lah ban pdiang kum ki para briew, bad khamtam ïa ka longïing kaba ngat ïa kane ka jingjia, kaba long kaba sngewshyrkhei ban sngap, bad khamtam ha kane ka shnong Umlyngka kaba ngi dang ïa im la kumno kumno haduh 98, 99%, tang ma ngi ki para doh para snam, ba ngi ong tang para Khasi, haduh ba kan don kum kane ka jingjia. ban saphriang ïa ka khubor kylleng ka Ri Khasi bad Jaiñtia, kaba wanrah ïa ka jingbud nam ïa ka dong ka shnong hi baroh kawei. Na ka liang nga ïeng hangne kum secretary jong ka VPP. Hooid, ngi kum ka VPP ruh ngi la pyrshang hi kat la kat ïai ban ïa beh lane ban ïa da ïa ka shnong da kum kine ki jingjia kiba bun jait. Hynrei bun sien ngi lap ki jingtlot ha ki bun ki bynta, bad ki jingeh kiba ngi ïakynduh, hynrei ngim shongthait hi, ngi ïaleh katba lah hi ba ngin ïa trei na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ hi jong ka shnong hi baroh kawei. Te ka jingkyrpad ka long ruh ïa baroh hi ki nongshong shnong, kam da dei eh ka kamram jong ka shnong, jong ka dorbar shnong, lane jong ki rangbah dong, ki rangbah shnong, lane ka seng kynthei, ki seng samla, ki VPP, hynrei ka dei ka jingshimti lang jong iwei pa iwei nongshong shnong na ka bynta ba ngin teh lakam ïa ka shnong ka thaw, ba ngin ïa im da ka jingïaryntih, da ka jingïeit iwei iwei, bad da ka jingïasyllok iwei iwei. Namar ka jingim briew ngi ïa bun hi ka jingduna, ka jingbakla ha ka ktien ka thylliej, lane ha ka jingïadei ka jong ngi, hynrei kam dei pat na ka bynta ba ngin ïa buh shun, lane ngin ïa buh sni ïa kiei kiei baroh khoit ha ka jingïabakla, haduh ba ngin wan kum kine ki sngi ba hap ban ïashim ïa ka mynsiem briew. Hooid, ha ka jingïadei paralok, ka jingïajan paralok, ngi don hi ki kyntien, ngi don hi ki jingïakren ïakhana, kumba la lam khmat da i member jong seng longkmie ruh, hooid, ka lah ban don kumta ka jingïadih ïabam, bad ha ka jingïadih ïabam ïoh kum bakla ïa ka ktien ka thylliej. Hynrei nga shu kyntu kane kawei ka long ba ha ka jingïadei paralok, ngi ïadei paralok, ki don hi kum kita kiei kiei baroh khoit, kam da dei pat haduh ba ngin ïa buh shun buh sni, ba ngin ïa shim pat ïa ka mynsiem briew. Namar ba ïa ka mynsiem briew hi ka dei ha ka kti ka jong U Blei, ym ha ka kti jong ngi ki para briew. Te ngi ai khublei ïa ka Drivers Association ba ka la shim ïa kane ka sienjam, ba kumjuh ruh ka la ai lang ka bynta ïa ngi ba ngin ïa shim bynta ha kane. Bad nga ngeit skhem hi ruh kumba la kren da ki rangbah ki longkmie shakhmat, ba ka dei ka kamram jong nga jong phi iwei pa iwei, ba ngin ïa pynlong ïa kane ka shnong kaba don burom, kaba don ka jingïeit iwei ïa iwei, khnang ba lada ka don kano kano ka jingïabakla kan don da ka jingïapynbeit, ym da ka jingïabuh shun buh sni. Bad ngi ngeit skhem hi ruh ba nangne shakhmat kane kan dei ka dak ka jingsneng ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin ïa kyndit bynriew, na khnang ba ki khun ki kti ki jong ngi hadien habud parum pareh kin im, kin ïaid da ka lynti, da ka mynsiem ka jingshngaiñ, ka jingpalei mynsiem, ba ngi don ki nongpeit nongda, ki nongri, ki nongsumar ïa ngi ha ka shnong ka thaw. Kiba ïeit ba thoiñ, kiba ngi don kata ka mynsiem ka jong ka jingkhia bad ka mynsiem jong ka jingsngewsih, ba ïa kita ki mynsiem jong kiba ïeit ba thoiñ, ki jong nga ki jong phi, kiba don ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, la shah dkhat jubor noh, la shah shim jubor noh ïa kata ka jingim ba kordor ka jong ki. Kane ka dei kaei kaei kaba ngi pynrem jur, ba ngim ju ïohsngew koit, kumba la ong i nongkren ba na khmat mynne, ba ha ka shnong jong ngi ngi ïohsngew kine ki jingjia. Ka long shisha ka khuid ka jingjia kaba pynkhih win ha man ki thliew ïing, ha man ki jingmut jingpyrkhat jong kita ki para shnong ki jong ngi. Kaei kaba ngi lah ban leh nangne shakhmat ka dei kaba ma nga ma phi ngin sdang ha ki ïing ki sem ki jong ngi ban sharai, ban ïasneng, ban kyntu ïa ki khun ki kti jong ngi, ban ai por ïa ki, ban hikai ïa ki ba kine ki jingsniew ka bor ka jong u mon kan ym lah ban synshar hapoh ka dohnud ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi don ryngkat lang bad ka ïong ka ïing ka sem, kiba ïing ba sem, kiba ïa don naduh katu ka sngi ngi kynduh ïa ki, nga sngewthuh ïa ka jingmong jong ka dohnud ka jong ki, nga ïohi ïa ka jingkhia ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki haba ïoh ïa kine ki khubor. Kaei kaba ngi lah ban leh hangne ka dei ba ngi ngin duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem, ba U Blei jong ka jingïeit un pyndap ïa kata ka dohnud kaba pait ka jong ki. U Blei jong ka jingisynei un theh sei ka jingkyrkhu ka ïing ka sem ka jong ki. Ma ngi kiba don hangne kumta ki nongshong shnong ba ïeit jong kane ka shnong Umlyngka jong ngi, ka kamram jong ngi kaba ngi lah ban leh nangne ka dei kaba ngin peit pyrman ha ki ïing ki sem jong ngi, ngin peit pyrman ban wanrah ïa ka jingbha ba khnang kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Ngin ïohi ïa ka shnong ka jong ngi, ngin ïohsngew ki khubor babha babha kiba mih na ka shnong ka jong ngi. Ngin ïoh ban sei ïa kita ki samla shynrang lane ki kynthei, ki longkmie lane ki longkpa, ki hep barit kumjuh ban ïohsngew ïa ki khubor babha. ba hynrei kine ki jingsniew kin ym wan tyllep shuh. Ban lah ban leh kata ngin hap ban duriap ha ki jingduwai ki jong ngi, ngin hap ban duriap ha ki lynti syngkien ki jong ngi ban pynbeit ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ngi. Ba khnang ba kum kine ki riew bymman, kum khnang ba uta u bymman ruh un ym lah un bësuh hapoh ka dur ka jong ngi. Te sa shisien nga kyntu ïa phi iwei pa iwei hangne ba ka kamram ka jong ngi ka dei ba ngin ïa don ryngkat bad ka ïing ka sem ha ki jingduwai ki jong ngi, ba ngin duwai ruh na bynta U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi. Ki nongkitkam jong ka Association baroh, nangta ki sngewthuh ruh ki don ruh ki nongkitkam jong ka Synjuk Kynthei Balang jong Umlyngka. Nangta ïa phi paidbah ba ïeit jong ka shnong Umlyngka jong ngi, bad kyrpang eh ïa phi ki bahaïing sem jong i Bah Pyndap Born Lang Nongneng, ïa kaba nga ïohi, ïa kaba ngi sakhi bad ngi la ïasngew ïa ka jingmap ka jingim ka jong u, la dei ban duh noh shisyndon kane ka pyrthei. Nga ïeng ha kane ka por kum uwei na ki nongkitkam jong ka Dorbar Shnong Umlyngka, bad nga la don ruh ha kane ka por ruh i Bah Leofas Majaw, ba dei uwei na ki sahnguh rangbah shnong ha kane ka por. Ki la ong ïa nga ba ngan ai shi kyntien kyntien ka jingkren na ka liang jong ka Dorbar Shnong. Te nga ïeng hangne ba kum kata ka por, ïa kaba ngi baroh ngi tip kaei ka daw ba ïa wan ban ïalum lang hangne hapoh jong kane ka lad. Bad ka pynlong ïa ngi ruh ba ngi don ka jingsngew. Ngi tip kat ngi baroh ka wan ka dei ba phi don ka jingsngew ha jong jong sngew jong phi ïa ka jingduh noh jong u Bah Pyndap Lang Nongneng. Bad kane hi ka Dorbar Shnong ngi pynsngew ba ngim pdiang bad ngi pynrem jur ïa ba kum kane ka jingleh barbaric act ba ki ong ka ktien phareng, ka jinglong riewkhlaw, ka jingbym sngewthuh shuh ha ka long briew man briew, ïa kaba ka jingim ka jong ngi kam dei ka jingim kaba kot, kam dei ka jingim kaba kum ka kot sada lah ban ong ba shu lehkai. Ïa ka dei ka jingim kaba U Blei u la thaw kyrpang ba la saiñdur ba kin pynlong ïa ka jinglong jong nga jong phi kumne ngi long. Hynrei ngi dap da ka jingsngewsih haba kum ngi la ïoh ïa ka khubor bad ngi la ïohi bad ngi la ïa wan peit ruh ha kane ka jaka ki mar jingjia. Hynrei ngi dap sha da ka jingsngewsih bad ngi dap sha da ka jingkthang ha ka mynsiem jong ngi kum ki nongkitkam shnong ba kane ka wan jia hapoh shnong jong ngi. Kum la duwai ne nongkmie hok sha ngim ju kham ïohsngew koit haba kum kita ki jingjia, haba ngi ju im lyngba ki sngi snem ki bret noh. Hynrei kane ka sien kaba mynta ka la long shisha ka jingjia kaba pynsuk jer, kaba pynsmiej, kaba pyntieng, khamtam ïa ngi ki nongshong shnong. Lehse haba ngi ïaid shnong shaneng kam don shuh ka jingshngaiñ, kam don shuh kano kano ruh ka jingsngew shngaiñ ha ka lynti ïaid jong ngi. Bad haba kum kata ka por ngi na ka pyrthei Dorbar Shnong ngi da pynrem jur bad ngi da condemn ïa kane ka jingleh jong kine ki riew thrang snam kiba shim noh ïa ka jingim. Bad ngi ngeit skhem ruh ba ka aiñ ka shim ti ïa kane ka bynta. Ba nga ngeit ruh ba ka aiñ hi kan sa leh ïa ka donkam bad kan sa ai ruh jingai ka jingbishar kaba hok ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Khamtam ïa haba ïadei bad ka longïing jong ki ba mad. Kum ka shnong ngi phah ruh ka jingsngewlem sha phi kum ki longïing bad ki kiei baroh, ngi ngeit skhem ba U Blei un long ryngkat bad ka jingim jong phi, un ai phi ka met ka phad, un sngewbha sngewbha, khamtam ba jong u Mynsiem jong U Blei un pynshait bor ka jingim jong phi, khamtam ba phi nang lah ban nang ïaid ha ka sngi jingim jong phi. Wat hapdeng ka jingeh, wat hapdeng ka jing u lyoh ba tap, ban u tap ka longïing jong phi. Ngi ngeit skhem ba U Blei un pyntngen ba un nang ïalam ha ka jingïaid jong phi ha ka sngi por baroh. Kine kiei baroh kum la ong jong ngi shakhmat, ngin ym lah ban pdiang bad ngi khot iwei pa iwei ha kane ka por kum ki nongshong shnong ba ïeit jong u Umlyngka jong ngi. Ba to ngin sngewthuh ba ka jingim ka jong ngi kam long shuh kaba shngaiñ ha shnong thaw. Kumta ngi dei ban sdang ha iwei pa iwei na jong ka rympei ïing ka jong ngi ba ngin sngewthuh ba ki ktien sneng ktien kraw kan dei ka long ka atiar kaba khlaiñ tam hapoh ka longïing ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba ki khun jong ngi, ki kti jong ngi, lehse ki la bun ki jingpynrngia jong ka pyrthei. Bad ngim kmie kpa lehse ngi lah ban long ngi ïoh tang khyndiat por lehse ban ïakynduh ban ïashem bad ki. Ki leit sha ki skul ki ïoh da kawei jinghikai. Hynrei ka jinghikai ka akor ka burom, ka jinghikai ka tip briew tip Blei, ka tip khun tip kha, ka dei ban sdang shuwa na ka jong rympei ïing. Ba ngi ngeit lada ngi la lah ïa kaba ngin teh lakam, lada lehse ngi ngeit lada ngi la lah ïa kaba ngin ai ka jinghikai ba paka, lehse ki khun kti jong nga jong phi, naduh ba ki dang rit, nga ngeit kin ym bakla, nga ngeit kin ym sakma ha ka jingïaid jong ki. Ynda ka heh, nga ngeit ba kata hi kan dei kaba kongsan tam khnang ba lada ngi la ïoh ka jinghikai ba paka na ïing, nga ngeit ba ka shnong ka thaw jong ngi kan long sha ka shnong kaba shongsuk shongshngaiñ, bad kaba ym don kano kano ka jingkurim kuram, kaba ym don kano kano ka jingsngewpher, ka jingsngewpher kur, ka jingsngewpher shnong, ka jingsngewpher dong. Nga ngeit ngin long sha kawei. Bad kata hi ka dei nga khot bad nga ai ka khubor sha phi baroh paid nongshong shnong ba ngin shim ïa kane ka bynta khnang ba ngin lah ban sngewthuh ban pynheh pynsan ïa la jong ki khun ki kti. Ba khamtam haba ki mih ki shabar, Lehse lah ban ong ba kine ki, na kata ka longïing, ba kine ki khun jong kita, kine ki sha ki khun kiba la syrpa syrpud, lehse ki khun kiba la ïoh ka jinghikai ka jingnang, ba ki khun kiba la ïoh sha ïa ki jinghikai jong ki mei ki pa, khamtam ba ngi nang lah ïa ba nang ïaid ha ka lynti ïaid jong ngi kum ki long briew man briew ha ka shnong ka thaw. Lehse ngan ym don shibun ka jingkren, lehse nga ngeit ki nang don shuh kiwei kiba nang ai ka jingkren. Hynrei haba kum kane ka por na ka liang jong ba shnong ngi pynrem jur sa shisien ïa kane ka jingleh, bad ngi kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ ba kan shim ïa kane ka bynta, ba kan ai ruh ka jingai jingbishar kaba hok. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Lang jong ngi ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ba ka shnong ngi kum ka dorbar shnong baroh kawei ba kan shim khia ïa kito ki kyntien kiba President jong ka seng kynthei la ai ha kane ka por. Bad nga ngeit ba da ka jingïatreilang jong ki nongshong shnong baroh kawei ngin lah pat ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong hi baroh. Ha kane ka por ngin khot ïa i skram jong ngi kaba ngi la pynbeit mynta ka miet. Khublei shibun. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ, kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website foscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go, guys. Party time. Skoda.